sugar nakaslem jong unongsan hima. Ka National Hanyotra People Federation sengkemi hakakat pratarik uyayong arajar arpulai kalalit siya golfling ka jaka ka baki breu ki syayat kai ka balapau ka jela halor ka nongrim ban jurip la kini ka jaka sangkai pengat ka donni em ya ki jaka let syabar nakabenta ki nongwan yat kai haba penlong ya ka jing jurip ka seng kala penpau ya ki jing ngosi ban lam bakat kata ke jaka yat kai ke bapau ke jela ke balongru ke jaka yat kai pengat ki breu ke bala slembha henry hadu menta wat tang kewe ke jaka let sabaru kamdon bat kene ka penong yi nong wan yat kai bikin haban let sabar kat sabalap basem syaki klau ki petap ke babu jing eru yeki namar menta yegene ke jaka la kerlut deki sainar uba Berlin El Sangriang General Secretary ke seng haba ajing kren halor kene ka mat ula penpau ke jing sngokhia ya ke jing bomdon ki pan khana lai chabar hapo ke ni ke jaka baru lo ongru banakal yang jong ka seng ka dawa mardo na ka sarkar bakan bono ya ki jaka lai chabar khnang bakan pensuk ya ki bawan yat kai hapo ke ni ke jaka gi nak liang kaseng hi ngi wan yang man juret ban pej berok saudong jong ni ka jaka mo ka bangi jukot di ka golfling tani ka golf course ka bari ka way na ka jaka ka bala paunam hapo jong ka Meghalaya ni hapo Shillong les Terai ka jing sosi na kaliang jong kaseng ha bang iwan ban pej ban jo hoi ni im ni lai hani na barok kata hiro ni la ui na du menswa hi kani ka bala juat kum ni dan rai kham tam menta kamlong open shoe kila shna ta rukom ka internet mo ono ka we kim yo shoe ki bru ban rung light lan hani kila shna da ka entry gate ru na tai bat kila shim na ka bai rung dia ka ba sosi kum ban ong ba kani ka golfling ka maju khot ka jaka ka bala pau dan na kaliang kaseng jungi kerpat ya kasut ka dan ngi dawa ba hakani ke jaka fla don kam ban bu ya ka public toilet namar balai kani kadai ke golf course ma ka jaka le ka sport kibriu nabar nakeleng saudong jong kari jongi kiwan ban le kai ni dia ngi sautu kadai ru ka jaka le kai ka balapau te henrei ka basosi ka long ba dak ki sampai khna ki sam chabar ka blai chaklau dia ka baar kadai ru hakaju kapor kajaka kaba kring bai ki briu ban wan yai kai ban yai pangat hakapor bomdon ki jing la kai mo no wala kadai kajaka le kai sport mong bala kai golf dia kadai ru kawai na kajaka ba kring ki briu ki ba wan kai wan yai sultanat bam le pangat hania tengi jukot mani jutip ru kane kum kawai na ka tourist sport mo kelak long kawai na kajaka ke ba kring sibun ki briu kum ban ong biang nang ni na ju na jaka jongi lokal lane ki tourist banabar interstate wat kibriu banabar jongka rijongi bawan tek ladai ka we naki tourist spot ru kabala pau tenre kata ru kolong ba haba sam shaba sam khara dakap lisa khlau tek long ge basosi dia nak yang sarkar kri masim khya ya kani khnang ba kanlong kajing mentoi lane kajing pensuk ya kiba wan kai lane kiba wan le kai ru kri kajaka namar kapakongsan ngapat kan mau ba itip ru kini bat haman la kaba ngiat kelang saudong lada lej Syabar Pathar Iljui kidon kisain pun ba ngisha fight wat let pen taji oleh Syabar Kamar Marsha fight dan rei nai kran kata jing sha fight ngono hani pi na ka bentaban burom lang mo ikum ya ki nong let nong wan ki nong wan jo kai ki nong le kai nai ya kran kata jing sha fight henrei kalong ka ba ngingin burom na ka benta ka jing penle ran ya ki bru ki ba le ki bawan namar ban sulet pa thar sini setai kalong ke ka ba pen ja burom ka ba wan ra ka jing de ran ya semo ngala banong ka humanity lan ni kata ka jinglong bru jongi te kita ki ba kosan kwa ban banjur ya ka sarkar pengi dawa ba pidi ban pentre mardor lan ne ban shim ya ni ka rai ban bu ya kini ka public toilet hani katkum ka jing idon kam nga try wat tang kawe ru kanom pat la ban cover rei don kam ki jaka ki balong idon ki entry exit gate mo nga try arla klik la don kam ba te kata ka jing dawa nak leng seng jongi ya ka sarkar ba kani kalalong ka don kam sebab palat namar la dak post nam ka jing don jok kani henry hadu mentang i ba kadang long sa din kata ka ke kongsan e ka don kam ni pot nak leng seng jongi i kan tu sarkar sa sim khia ni ka banta but om dei tang ba ngin sa ni hot ringkat ba kijing tho ru ngin hab an pha saka office jongka department ba depej ni hot ada geleng sport ada kapap jongka tourist ru kumju kijing pet jong pi don kan teli pen khana ne menta menta ti mdon hira ka public toilet ani
dan bakla kadon tang kawai ki bagi GUC ki staff mo ono ki security ki gitu masuk ki don hi office jongki dia tang kata ki ban pendon kam tang kitu hi ki sa ki public kishu kalau ki bawan ni kim don kanu ka jakale cabar ka lej pan khanak te kalong ka bawan ra jing mo khatam kini ki bawan dalam kelung ki dalam air untuk dan ki bawan na jengai menta kinom tip che ban lej te kata ka ka kosan ka man tam mau ki sa sijen ba kam da dei baong ba bengile cabar ngin cha phai den rei kanu ki lej ka kosan ba ngin buram yakinong wan jungok kai yakinong wan lek kai nang jaka bandom lej cabar pathar cerut sekiar penlaj pentelaj ki nak jing lerai Kebut kata kau pen khana kali tang ya kinok tre ne ikiba wan kairo na. kata kenyo epi kadai tang ki bawan kai tang ki batre hanya ki staff mo ki security ki itu kadai office joki rei publik umdan ra Kawirum dah. umdan ra kawai ngakli nak ki staff ki badon nang ni ru mo ki security ngakli ki ru ki ba umdan public toilet ra kadai kata kada mi sokya ban jurep ban pet kada di tu ngaya sodong kadai ka mo maran golfing ya kamdon sisa ira dari kata kada ni wan nak lihat keseng yak ban kentu ko sarkar mandawa kini ban bu mardor ya kap public toilet kapai khana ha gari ke jaka